Isaiah Kendai nang bakhat bahwil na bahani akha yêu khuôn ai yêu khuôn hangi tiếc cả chính sinh sáng căn lòng hà lối cả tư thanh dương tiếc on khát ya cả tư thanh dương ba phela nắng xe lá Blaver Crowbar Bukapa Bam Jikut Yang Gajeng Sup They ha ba dang step ha ki sir ba thiang Da jing rai la ya thu ya ka khu bor ba thiang Ha ki nong ap lang broad da bat ba ro you play wo you sim ba dan boy day u ni hi u nong thao u play u ba crow boy tu ngu tu dem tu ban dan bu ram you ji su day u sim tang u ni hi ba la kha nong be Burom you play ki angel ki roi mangingin ya solang ngin ya roya utrai ko pai ta ka birthday tuan ya solang tu ngin dem ngin ai ngu asar ba ro you play wo you sim ba dan boy day u ni hi u nong thao u play u ba crow boy tu ngu tu dem tu ban dan bu ram you ji su day u sim tang u ni hi ba la kha nong be ro you play wo you sim ba dan boy day u ni hi u nong thao u play u ba crow boy tu ngu tu dem tu ban dan bu ram you ji su day u sim tang u ni hi ba la kha Ngai kublai Christmas basuk ipi baro haka kerteng bathiang tame jo trai jongi u Jesus Christ. Ora bangi bi e jonga hu trai haka ni ko por ngakwa ban wanra api ya ka kubor Christmas ka badai kat kum ka ktien ka jong blai. Haka testament ka barim ki nong tulpa bashisha jong blai
Kilai tu lupa bau sawanu Mesaya uban long unong penim jong ga pertei. Hakatu kapor bun kim laban pediang bau sawanu Jesus Christ. Kam tame hakiya jong ka kitab Malaki ter hadu kiya jong ki gospel kum ka gospel jong Matius. Bun ki brio tu kapor kila artatien marhakan ka ya lakot ka ya juga jingsap jar jong blei nadu ka kitab Malaki hadu ka gospel Matius lakot ya ka 400 silent years haka bau blei lo sap jar ka jingmut kalong bau blei uklam pa kinong tulpa hari Israel bat ka jinglong men siem jo ki brio tu kapor kila terkhong bat kila rit men siem hadu tata bat kila artatien laun wan shisha nem u Jesus Christ hakani ka pertei hari para bengai bi e jonga hutrai haka ya ka badyang hun ke jong blei u Jesus lawan haka pertei ka bangila ban syam haka gospel Matius ka lenong ka ban ningkong ka dekot bakat pra hadu ar pulai bat hang tu laya tubu Jesus lawan haka pertei ban pendap ika jinge tu lupa jong blei kabala kren kum haka kitab Isaiah lenong bahnyo bat ka dekot ka bakat saw ora bengai bi je jong hau trai ngakwa ban pen pai ke jimut jong pi halor kita ki jing pen scam jong ka jingwan jo Jesus Christ hakane pertei ka ban ningkong ngila ban syam na ki jing tho barim jo ki jiu kabala tip kum ka Talmud ka Mishnah bat ka ge mera kini ke ki jing tho barim jo ki jiu ki bade ki jing batai ye ki an ki kanun junge jo ki jiu bade ka theology jong ki jiu ha ka ba dei bat ka jinge ho blei bat kini ki la pen scam ki la pen i bau Jesus Christ ulawan shisha ha ka pertei kom juru la donu tau historian ubala pau bah haka tu kapor uba kerteng u Flavius Josephus haka snem kandai pulai hadu kandai pusau edi ula to ika kot ke jongu ubala ai kerteng antiquities of the Jews haka ni ke jing to ke jongu ula pen scam bau Jesus Christ ula wan shisha haka ne pertei dang don skiwi ki historian kabangala ban yatu epi kumu Serapion kumu Thales, kumu Tacitus, kiniru kila ong bu Jesus Christ, ula wan hakane pertei, haki jing tho ki jongki, kini ki nong tho ki historian, haka spa snem bandingkong, haka 1st century AD. F.F. Bruce, ubadai u British scholar, ong kumni, ke jingwan jong try Jesus Christ hakane pertei, ka long ka bashisha, bat ka batikna. Bat para begai bi je jong hu trai ngila ban syam ya ke jing ya syam ke jongi baro bat kata ke jing syam jongi ke bangi syam bangi tip yu blei ke dena ke tien ke jong blei kom juru ya ke jing wan ju trai Jesus Christ sakane pertei ni syam ke ba kam ba bat ke ba kam de ke dena ke tien ke jong blei haki lightly ki gospel ke balatip kum ka gospel kat kum Matius ka gospel kat kum Marcus ba ka gospel kat kum Lucas ya ki ki lightly ki gospel la khot ki synoptic gospel kan ka kentin synoptic kami namar ka don ka jinga seriam haban record pang Jesus Christ ba ha ka record jongki ke jong Matius u Marcus ba u Lucas ngila lab bu Jesus Christ ula wan shisha hakane pertei sakawede ka gospel kabalatip kum ka Johannine gospel kani ka kentin Johannine kalami marka toyo Yohanes usunran jong Jesus Christ ubala record ya ka gospel kabalatip ka gospel kat kum Yohanes hakane ka gospel ru ula tho ula penskam ula record bau Jesus Christ ula wan shisha hakane ka pertei ora bengai bi e jong au trai ngako ban pen pai pi ka ne por shapang ke jingkha jong Jesus Christ hakane ka pertei kabala tip da ka kentin
the nativity of Jesus Christ. But kelas dangkum ni, kabangila yo jengtip na ki gospel, bau Jesus Christ laka, ha Bethlehem, ha Judea. Men bau Herod ulalong suiem, badu neo Herod la tip kerteng, Herod the Great, u Herod ubakrau. Kum ha kata kapor, la mi ki riu start na rimingi, ya kabala kot ya ki majai. Kini ki majai, kini ki religious political advisor, jogis iem ha kata kapor. Kila wan se Jerusalem, kila wan wat, hang no balaka, yugis iem, you try, jongi try. Ada kila mi na Jerusalem, kila poi ha Bethlehem, but kila lap yu kunlung Jisu, bala pentia ka shingoi, namar ka Mary but u Joseph, kim yo jaka bansa. Kini ki rustan, ki majai, kila sei ki jing ai sobha, kila ai u Jesus Christ, ya ka ksir, ya ka mir, badi ka jing ubi. Kini ki jing ai sobha jongki, ka penpau, bau Jesus Christ ulang usiem. Hari kam halori kata, ulang usiem jongi usiem, ulang try jongi try. Marka ket kejongu, kane na bom jukut, shabom jukut para bengai bi jong hau try. Bada ketika por, ngakoban wan ra IP, ya ke jumut jong ke jing ai sobha. Kabangi ngitip, baga por Christmas, ngidon laki jong ke jing ai sobha, haki parlok ke jongi. Haki para bengai, haki bahayi yang hasam jongi, badai ke bangi ngi je. Kani ke jing ai sobha, kabangi tip, kabangi juai hak por Christmas kam tame, badai ki weru de ki por. Bad kani ke kentien kabangi ai ke jing ai sobha, kami na ke kentien Greek, kat kum ka Bible, ladang ya kren hak badai, bad ke kentien ke jong blei, ya ta ke kentien doron. Kani ke kentien doron, katue ya kan dekat jeng ai sobha para brio, katue ya kan jeng ai parlok, katue ya kan jeng ai bangi ai sobha, ya ki bangi ya ki bahi ngasem baro. Hari ka don ka we ka jeng ai sobha, ka jong blei, bau ai ki benrio, ha kan dekat pertai, bala tip da we ka kenten tenrai kenten Greek, kum ka charisma, kan ka kenten charisma, katue ka jeng ai jong blei, yo Jesus Christ bola pa ha kan dekat pertai. Bau eru banget hu, onom Joshua, hari un yo, ya ke jengem kababam jukun, kani ke jeng ai jong blei, ila jong kon bala kamarwe, shaka perte, kadi ke jeng ai kabakordor tame, bau blei ula ai, ya ke benriu ka perte, bala tip ya kani, kum ke karisma, para banget bi jong hauturai, haka por Christmas ngi ai ke jeng ai sobha iwe. Kam tame ki bas bun ka mansiem ki ju ai ke jing ai keluj da ke jing sobha ya ki briu ki basyam ya ke jing kerdu ya ke jing lanot bat ke jing shipa Mother Teresa ha ka snam khat khandai spa nyo pu khandai ha ka por bi pdiang ka Nobel Peace Prize ila ong kumni banga ai ke jing ai ki bat duk ki bat jenjar bat ki basyam ka lanot bat ke shipa namar ka ministry ke jongi kadai ban syakri ki para brio. Don pat skoi ka brio ka bakerteng ka pandita ramabai. Hakasnam khat praspa prabu kondai. Ila sedang ka mukti mission. Bala sedang ban ai ka jing syakri para brio. Mari don ka jing sokia. Ban ai ka jing rap. Ya ki badon kam tame ya ki bakendu ka jing syak ban ben. Ki bai kendu ka jing kerdu bat ka jing duk. Haka imlang ka salang. Namar ka di ka brio ka bala pediang yu Jesus Christ. Kadon ka mansi man ai ka jing ai sngau ba hareu blei ula ai ayu yang abat yapi ula ai ka jing em ka babom jukun bad ka deka jing em ka babom jukun ka bangila ban yo namaru Jesus Christ ula wan na beneng ha ka deka perte ban ya tu hapi batanga ya ka kubor jung ka jing penim ka jong blei para bangai bi jong hau try unong tau jing ruai u Fernando Ortega ula ong haka jingruai ke jongu baula ai kerteng give me Jesus ula ong tu shimlut ya ka pertei baro nanga to ai nga tang yu Jesus Christ hato pila yo yu Jesus Christ ka jingim jongpi hato pila pediang yu Jesus Christ ka jingim jongpi
lada pila pediang yu Jesus Christ ka jing im jong pi pila long ki briu ki bala dap de ka jing gerku namar pila pediang ya ka jing ai ka ba kodor ka jong blei u ai ka jing penim e yangi leng bau trai jungi o Jesus Christ lada gin pai ka gospel yu Lucas kalenong ka ba ar ka de khot ba pra hado arpo ke tu yangi ba bala ka yu Jesus Christ u blei ula jiet ya kinong ablang brod bakin long kinong on kubor banya tu iki briu tu kapor balaka yu Jesus Christ yu nong penim jong ka perte kinong ablang brod hak tu kapor kidai kita ki badon hak periferi bad hak margin hak imlang salang ka ketin periferi bad margin ka tau ba kidai ki briu ki balasha iben hak tu kapor namar kidai ki briu ki bom don bor hak imlang salang kidai ki briu ki basyam ya ka lanot ke sipa bar ki syam ke jing jenjar bar ke jing duk ke bebun jai kila de ki briu ki balong ki nong ablang bron hari ke ba phalla kalong ki de ki briu ki balatip kom ki marginalized group lan de ki briu ki bala syak kan taj benya tu kapor pan banu blei ula jiet yaki bakin long ki nong on kubor ke jing kali kalong balai ke jubab kalong bo blei ula ban jiet yanu re yanu bat namar ka jing jiet jong blei kalong ka bajanai tu blei bajanai u jiet yala ki jong ki briu makin lo ki nong ra kubor ka kubor jong blei ka kubor juga jing suk ka kubor jong ka jing pen ma para bengej bi e jong a hutrai na kwa ban ong ye pi ya kane ka wei u blei u i jangi hadu ka tata baru khot i jangi baro langi long ki ba kumnu ru u khot i u khot ngo bhai ni bagin wan ha u ha kane ka Christmas bagin wan ban yaro yu ban mani yu ban pediang yu ha ka jing em ka jong e ka kubor Christmas ka banga kwa ban wan ra ipi ha kane por kalong bo Jesus Christ ula wan ha kane pertei ban ai ka kubor joga jing e jong blei ya kane ka kentin jing e jong blei la yo na kata ka kentin Greek ka ba ki ong ka agape kane ka de ka kentin ka ba kitip kum kata ka Greco Christian term ka ba batai ya ka jing e ka ba palat liam ka jong blei yang iki ben riu ha ka ka dur ka de ka jing e ka jong blei ka bom la ban thau ula i yang i hadu kata kata e hadu ula pha ya lo jong Jesus Christ ha ka de pertei baki ben riu ka ne pertei kinom sa ka jing dum re ken yo i ka jing shai jong ka jing penim e ka jong blei bakin yo ka lat bakin phai hu blei bakin yo ka lat ban tip u e u blei bakin yo ban don biang kata ka jing te ka ba im bat u blei maru jisu wan ra ka kubor jong ka jing e ka jong blei baru blei la i kata kata e u kwa ingi ki ben riu bangin don ka jing dei ba im bat u ka bala tip kum kata ka familial relationship ka jing dei ha kata ka dur bangi ken mo blei jungi ulong kupa bah beneng baru jisu wan ha kane pertei ban penyesuk ki ben riu ka pertei baru blei marka pop kala pendekut no ya ka jing dei ba im yong ki briu bat u blei hari u jisu lo wan ra ka jing suk ka bala tip ya kane kum ka ministry of reconciliation ka jong u Jesus Christ para bengej bi e jong hau trai ha kane ka Christmas u jisu ai ngi ya ka kubor jong ka jing suk kum ba ula kular ha ka gospel yones la no ba khat sau de khot ka ba ar punyo wang ka jing suk ka ba ai om ka ba pertei ka ai ya kane ka jing suk ka jong blei ka ba ngila ban syam ha ka kitab Isaya kalenong ka ba khandai de khot ka ba henriu la batai hang tu ba ba ai ka jing suk hangi odeus em jo ka jing suk the Prince of Peace ubadeu Jesus Christ badi kane ka kentin us em jo ka jing suk habala wat benia ha ka kentin Hebrew la syam balakot ya ka kentin sar shalom kane ka kentin sar shalom ka thobo Jesus Christ ulong us em jo ka jing suk baru sen shar ha ka jing em jongi baru the ka jing suk da ka bo tu man sem jo yang i wei baro ki banget ki jong u para banget bi e jong au trai namar kata kane ka Christmas u jisu ong ye pi badyanga bangim dei ban ki khuslai hare bangin wan ha u namar ka gospel yones khat sau ka de khot ka ban ning kong u ong kumta happy bat hanga
Haka Gospel Matthias kelenong ke baar pu pra ke dekat ke baar pu u Jisu u ai ke kubor jong ke jingkermen ya ke perthei bar ke wei u dakular u ong kumni un long lam rekat bat ngi halaka ski hadu banda wai no kene perthei uni usnam arjar arpo ude usnam ba ke jela jungi bat ke ri jungi bat ke perthei bar ke wei ke kendu ke jing haka jing ling shop jo knyang jing pang COVID-19 hari ki beriu ki bangi joblei kala duai ublei la yo sgo ula long lam rengkat bat ngi hapdeng gane ke jing wanom do jingkermen para bangi maru blei uba em ulong ke jingkermen jong pi bat jonga na kwa banya tu ipi ya ke jingjia ke history shapang ke jingjia ju ki klam hakane perthei ke ban ningkong kade ka snam san spa sau pui edi hakabala jia ka klam kabala tip kum ke Justinian plague kum juru hakasnam khatlai spa sau punyo edi la jia kata ka klam bala khot ka black death bat kum juru hakasnam khatru spa ru pusan edi la jia ka klam ka bala tip kum ka great plague of London bat hakasnam khat khandai spa khat pra edi la jia kata ka Spanish flu hari India ru hakiba bun ki mensim ba kodor hari India kila du'e yala ka jong ka jingim hanre hakum ka tu ka por ka bae ki beriu ki jong blei kila duai hu blei kila wat hu blei bat kila kerpat yu blei bau blei ya rap yaki bat shisha u blei lo peli kila jong ka jingiram khnang u benriu ka ne perthei unom du jaj hari un job halor ki bod ka klam ki jingpang baro naru blei jongi ulong ka jingkermen namarda ka khobor yangi wei pui baro ka khobor ka jela jongi ka ri jongi bade ka perthei baro ka wei ba ka ne ka Christmas ngi dei bandon ka jingkermen bat ka jingkermen ka jongi ka de hu blei u badon bor ha ka ne ka Christmas para bange bi e jong au trai na kwa banya thu ipi ba ka Gospel Matthias nong ba khat pra de khot ba khat ar ba khat sau ka tien ka jong blei ka thu bau Jisu wan ban wat yaki balaja ula ai kata ka parshi joki shispa teli kilang brod baka wei kala sakamano shalom hari no ab lang brod ula lej wat shalom habolo syam yaka u Jisu ong utaw no ab lang brod ula kedup ya kata ka lang brod da ka jingkemen kani ka thau bau Jisu wan wat yaki nong pop ha kani ka perthei barok ka wei bau yo ban penim yaki bau yo ban pediang yaki lada ki pediang yu haka jing em ke jongki haka ni ka Christmas ngai wer i je pi bar ki prabngai pediang yu Jesus Christ haka jing em ke jong pi on yo ban ker khu yu pi da ka balai pusha da ka ba henry pusha da ka ba shis pasha bat prabngai bi je jong a hutrai haka Gospel Lucas nomba sau de khot khat pra tin ke jong blei ka ong u Jisu wan ban ba no ya ke jing shitom bat ki jingpang ke jongi kabamut ba u Jisu wan ne kene perthei ban pen khie ke ba pang ke ba khro ma long blei u ba don bor ba du trai jong ke jing pen khia para bengai bi je jong a hu trai ha ka Yohanes ka ba dingkong ka lenong ka ba sau de khot ba khandai ka tin ke jong blei ke thu ingi bau Jisu wan ne kene perthei ka don ka mission ka ba kodor tame na kam tau benriu ko perthei bat kata ka dei bon ai ya ka jing pen im e na kwa ban kli pi ha ka ne ko por ha to pila yo ka jing pen im now Jesus Christ la da pim pa dio nge weri pi baro ba pin wan hu Jesus Christ maru de nong pen im ya ka perthei baro ka wei para bengai bi je jong a trai ha ka ne ka Christmas ngila pen kre ban mane u blei ban shakri u blei rei kadang don skoi pat ka jing pen kre ka bange we repi bangi don kam ban pen kre bat kata kalong bangin pen kre bo Jisu sawan pat ha ka ne perthei bon bishari ki benriu baro ha ka ne perthei kumba ki kitab jing pen pau kalenong ka ba ar puar bat ka dekot ka ba khadar u Jisu hang tu wong hakmi un wan kloi bat ka nong jongu ka don lem badu badai nong hangi wei pui baro kumbalong ka jingle jongi ha kata ka ski jong ka jing bishar u Jesus sawano probengen to
tongin long gi bala kre ban sham badu ban nga yo weri pi hakan ga Christmas bangi de ban long gi briu gi badon ke jinkermen lada pi hakan do ke jingdu jinkermen nge tu ipi ka kubor jong Jesus Christ kat kum ka Bible wan ban yarap ipi banai ipi ya ke jinkermen wan nom do jinkermen prabengen long gi baslur long gi baklain ban shakri ublei khnang bo blei kor kho ipi khnang bo blei on ai bor pan sai bor ipi kumba apostol Paul uang haki Filipi kelenong balai dekat bakat sau uang bau be sya persya kadak sya ka jing ya thong ban long unong job namar kata nge weri pi baro tongin be sya ka thong bangin long kin nong job bangin im ke jing im ke ba pen sobha yu blei hakan ka Christmas badiki por baro jong ke jing im ke jongi oblei in kor kui pi baro ki prabengin. God bless you all. Amen. Amen.